Sashi Sen, ka Shillong Cage Fighting Champion, kan penlong ya ka kun first fight night. Ya ka ne ka Shillong Cage Fighting Champion, an penlong hak arpo prata rik ujeliu ar hajar arpusan, Hilarity Multipurpose Theatre mau ka siang Shillong. Hakaba ya ka ne ka kun an wan banishim benta da ki rang ya kura na keleng kiri, bat ki rang ya kura na ka jela. Na kaliang uba Isaiah Karmau Plang hapakran bat kilat pathai kubor ha Shillong Press Club. Ulayathu ba hakanika Shillong Cage Fighting Champion andon khat artli ki jinga kon persha eki khat arngut kirang yakura na kajela ula ongru ba kirang yakura na kajela man kapor ki hab banlet cheki we ki jela banlet yakun ha ka national level menta ka Shillong Cage Fighting Champion ka persang banthau kilat kilenti ban wanra eki rang yele kai hanong ba Shillong shushu uba Isaiah ulayathu ba hakanika Shillong Cage Fighting Champion uba Johnny Nongrum undai uway na kirang yakura uban shem benta. Nakal yang ujaz birsing ulayathu uba haka ni kasngi andon kidukan bat kijaka bam bat kumjuru kaput katam. Tarik tuju antai Hilarity Indoor Sports Indoor Multi-Purpose Stadium. Kani ka event kindam kumba khadartli ki fights kuba day ki kinong yale kai ki jongka jela jongka meglaya but kin yale persha eki pan kiwi ki jela jongka ri jongi ki wanadu Delhi Uttarakhand Mumbai Bangalore kini gidi ki kinong yale kai ki wan kiwi ki jela but baro ki ban ka notice ka main event jongka ni ka fight kande happening I Johnny Nongrum baro ki la ithu I kumutau rang yale kai bala pau ha ga jela ga joni unya le persha ya u Anurag Singh u badai u rang le kai bala pau pa ga ri bro ko wei u bala represent ya ka India ha ka world championship MMA ru but bala ade ru bala job bun sin ya ka national championship te gani ka jinga le kai na nge kan long ko ba internet ha namar ba menta kan long ba internet ha ba kin yo ba ya pe ba mo tika haka juga por kani ka Shillong Cage Fighting Championship juni kwa ban ai kublei khamtam ya I Chief Minister bala ai ka jingkular ban ai jingyaram ya kani kat ban gidang ya sedang menta andre ka jingmut juni ta kani ban penlong bahkan ya hi kan long self sustaining kani ka you kamu ngin penmi hi dalade ya ka finance badon kam penyanya ni nomor kam de ka ba bas ka ba duna kan ban ka jinglut jiksap ka babon ha nomor ba ni niap wantra iki fighters na bar ni happe ya ka le ka wan joki ka pam ka sa ba kumjuru ban siu iki ya ka fees biki ale ka te harjo apor na kentu ya boro ki ba wan pe kai bikin semua ban ya kersan ni gini ginong le kai nomor ba ngindon kam ban ni sabar ban pe kum kani ma pe boro ki pajba ki stana ban pe ya UFC rei mentai ki local jangi ni yo ban pe kum kani kala ban yo ban kersan ni ki te hakato ka janmi kin yo kapam go biang kin yo ki snacks ki beverage ki biang te ban kum jo ka entertainment lengba ki fights mo te ki yo ban pelut por ta kum ba lai kan tai ka event kan ya kani ka fight lengba kaban long happening I Johnny Nongrum but u Anurag Singh kani ka fight let's say kala ban long ka fight ka ba khaddu jongi Johnny te namad ila ya keren hi bat ngi mencharu ba hadian kani ngatharai in wa no ki gloves jongi namad ila ya khun menta la don la jan aku slam iman te ngakarpa ke baro higi supporters mabhama ninyawan ban pe khamtam I tamba nolor kata kidon ki fighters ki bla paw ba ban kumi Darren Kharshan di ti bla paw ha na state jumi adil kidon ki we ki fights ru ki ba kin sai thu antu ya ka jik tabet jukini kinong le kai let's say kani ga platform ba ki supporters kinyo ban ithu no ki nong le kai MMA jong state
Ti hadin ba kila aslang itu yaki kinyo ruban support no yaki kan. Ti bikin le tang bikin le kai haka national bikin poison dan salo ke international level. Nalon juga ini. Hoi. Hakani ka Shillong Cage Fighting Championship ka banlong haka arko pratarin. Kiban ya kun kindai kindan khat artli gi fights. Haba khat armun ki nong yale kai jongi naka jalla meglaya. Kin yale persya ya ki nong yale kai ki bawan le ki gi jalla jongkari jongi. Ani ka si sajain ka banwan ngin sa release ya ka website ka ba kila ban order online ni tickets. Tickets kila shongdor kumta kumba 1000 kandai spa kandai pokandai hadu lai 1000 taka. Taka jaka shong hadu lariti kalong ba finda shong hakan ganu ga benta jong ka stadium ru pini i shai kadar pe jaka jingale kai. Nong le kai bla pa ha aga jela jongi namar bla le kai hadu ka international level no. And Anthony CM pa umum yo ban le kai hakani ka event namar ka contract jong kadang ya ba ka promotion ka ba shabar jela. Ti kinumpat pelat yo. Lesi ngin sai I how news number 1 lada kila pelat yo na ka contract ngin kemen shisha lada ngi yo ban I pa yo Anthony CM ba le kai ka jela jong. Andre Anthony CM ula le kai menchwa ka first edition jong ka Shillong Cage Fighting Championship ni le hang tu ula ju le kai.